Kuble ya pi baro, ipdyang sngubha ya pi baro, hakani ka channel ka jongi, ka wengin long. Ti kani ka day ka video ka baningkong na ka benta jong pi, na ka liang ka jongi. Ti hakani ka video ka bamenta, idan ka way ka topic ban pensangap siya pi, bat kata ka day ka jing iit. Ti paralog baro, tungin sngap no, ya kani ka topic lingkot jongi, bat sngobha ngin sngap ya ka, hado bakut, namar kala ban ay jiminto ya pi, hadien habut. Ti minta, ka ka jing it, lani love. Baro ngi ki kun samla, kantay bat shinrang, ni sngaw tanat bha, banyo sngaw ya kani ka kintin jing it. Ti don nangi ki bala syam ya kata ka jing it, don ru nangi ki ban sa syam ya ka. Henry, ha ka jing shisha, baro ngi ki brew, langi long ki khalong ki kena, ki rangba ki samla, bat ki temen ki sanru, nilayo ya ka jing it ka bakraw, bat kata ka day ka jing it blay. Henry, ha kani ka video, nganom kren ya kata ka jing it blay, Henry, ngan kren syapang ka way bat ka jat jing it, bat kata ka day ka jing it samna. Haswa bangin batay banya, ya kani ka kintin, ngan batay lingkot syua, ya ki way ki spat ki saujat, ki jat jing it, lani types of love. Ti ka baningkong ka day, agape, lani ka selflessness love, ka jing it ublay, yangi ki brew. Baat, storge, lani familiar love, ka jing it ki kami ki kapa, yala ki jong ki khun. Kabalay, philia, lani ka affectionate love, ka jing it paralog, but kabasaw, eros, lani romantic love, ka jing it samla. Ti minta ngan batay no ya pi syapang kani ka jing it samla. Ti ka kata ka jing it samla. Ka jing it samla ka de ka way ka bakong samtam jong uni ka samla, ka bala banwanra ya ki jing kala. Bat kita ki jing kala, ila bandong, siya ka jing ha, ka jing sop, jing kmen, lani, ka bala banwanra, siya ka jing snop siktang, ka jing snop marway, ka jing snop du jing kermen, bat ka jing snop putlan. Ti ladangi perkat jeliw, ka jing it samlaru ka don arjay, ka baningkong ka jing it basisha, lani true love, bat ka paar, ka jing it basiteng por, lani fake love. Ti ka ka jing it basisha, lani true love. Ka jing it basisha, ka day kata ka jing it batek song, hapdeng ki armut ki brew. Samla bat ka samla, lani ki shiju. Ka jing it ka basisha, ki scam bat ka neslam. Bat kita ki shijur, ki badon ya kani ka jing it, ki long ki brew ki bakmen, ki badap da ka jing kermen, ki shanya iwe ya iwe, bat ki ya iet markelyang. Haba ka true love ka don, ka te ya ka long brew man brew, ya ka imlang ka salang, ka long yeng long sem ka babha. Haba ki shijur, ki don ya kani ka jing it, ki kloy banyarap iwe ya iwe pat. Haba ki ya kendo ya ki jing ki jing janjar, bat ki jing snusi ki baharukom. Kabaar, ka fake love, lani ka jing it batang shiteng por. Ti minta, kani ka fake love kami na balay kani ka jia. Kani ka fake love, ka jia, na marba uni ka samla, kyo ino siya waypat. Kimshim serious ya ka relationship jongki, ki kloy ban ino iwe ya iwe pat, na marba kimdon ya ka jing it. Ki ktin bat ki baki kren, bat ki kular ki baki laklay, ki long tang ki kamkay suda. Kim da pensyong niya ya ki, bat kim judon jing sngaw, na benta jong ki way pat. Haba ki langya ki lathad, ki aklat no, ki le kani ki le katay, knang bakin yo daw, bakin ya klat no, ni break up no. Kani ka fake love ka jujab ha, haki kena ki badang sedang kisan, lani ki teenagers. Bat kani ka jia, namar ba ka arta jongki kampat yahap, bat ki dang long klung palat, haka jingmut jing perkat. Ka jing perkat jongki kampat ne, ki
ikloi ban ngop haki ki basniu but day na kani kadaw ikloi ban shim rai lani ban shim ya ka wrong decision te paralog habangi phai hakane ka juk jongi minta nyo I babun ba nangi ki khon samla tang namar ka jing yet ikloi ban pen saw yala de ni le ki bawan ra shaka jing sneu bat wat ban poi shadu ta ukot ban shim no yala ka jong ka jing em te para samla halor kine ki baro na sngo ban ong kumni ba tung in long ki khon samla ki bawan ra ya ka lawe ka ba pranai ki ba shlur ki ba klan ha ka jing mot ka jing parkhat tung in don ka men sim ya rap lam iwe ka men sim jing isin a ka men sim ka jing ken kor mar kliang bat ka men sim ka ba ko ngo sneng bat ka men sim ban ya buro mar kliang bat barabor long ki khon ki ba ko ngo sneng ya la ki jong ki kemi ki kpa ngitep ba ka depression lani ka jingpang khuslai ka dei ka jingpang ka ba ma hadu kata bat lada ngimla ban sumarya ka ngin poi wat shadu ka jingyap namar ba ka ne ka jingpang kakta ya ka jingmo jing perkhat bat ka longren yang hi baro ka wei te ka ne ka jingpang ka la ban wan na ka daw jong ka fake love bat ru na ki wei ki daw babon ki bakta suki ya ka jingmo jing perkhat jong ubreu te paralok lada pisngoy hap ya kanika video ka jongi te kanlong ka jingmen toy na banta jong phi hinrei lada phim sngoy hap ru kata ka shong hapi phi don la ka jong ka hok khublai shibon